baroh ki kynhun seng bhalang bapher bapher kiba don lang ha kane ka khyllipmat, ïa kaba baroh ngi wan hangne na ka bynta ka daw ba jong ka jingshah tynjuh bor, jong ka jingshah ïuh roit, ban jong ka jingshah ban beiñ jong ngi kum ka jaitbynriew kaba rit paid. Nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbud Nongthaw, uba btin ïa ki lynti, uba sei ïa ka buit ka bor, bad uba ïalam na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew, ba ngin mih, ba ngin sakhi, ba ngin ïeng bad ba ngin ïalam na ka bynta ka lawei jong ka lashai bad lashisngi. Nga ai khublei ïa ka kynhun jong ka United Hynñiewtrep Movement kaba shim ïa kane ka bynta. Kumjuh ruh ïa i rangbah iba don lang ha kane ka por, i Bah Erwin Sutnga, iba long iwei na pdeng kiba ngi la ju ïohi na ka por sha ka por ban shim, ban synran bad ban ai buit ban ai bor. Ngam lah ban jer kyrteng lut ïa baroh khoit bad kaei kaei baroh khoit kaba ngi wan ha kane ka por hi, ka long hi na ka bynta ka jingjia hapoh ka shnong Mukroh, ïa kaba ngi ïohi pynleng ha kiba bun ki bynta ngi sakhi, namar balei shah ïuh roit la ki jong ki para ri. Na kata ka daw, lada ngi phai ba man la ka por ka jingshongsuk ka shah pynthut, kata ruh kan long ka jingjia kaba shong shngaiñ na ka bynta kiwei pat kiban wan ban pynthut. Namar balei ngan hap ban ong kumta, phi dei ban sngewthuh shai bha, ka pynshngaiñ ïa kitei kiwei pat kiba shong sha ki bar jylla. Namar balei? Ki shim ba ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew kaba dang rit paid, ngin ïoh ïa ki katba ngi mon. Na kata ka daw ym don ba salia ïa ngi. Na ka por sha ka por, na ka sngi sha ka sngi nga ju ïohi ba ki jingjia hapoh ka jylla ka jong ngi ïa kaba ngim lah shuh ban batai balei ka wan jia. Namar balei? Namar ha kaba khatduh hi ngi sngewthuh shai ba ngi dang long tang ki briew kiba rit paid ïa kaba kiwei ki sakhi nabar ïa ngi. Hynrei kaei kaei baroh khoit kaba nga sngew ban ong ha kane ka por, nga hap ban phai ruh sha ka District Council. Lada ka District Council, lada ka KHADC ne JHADC ne GHADC ruh, nga ju ïohi na ka por sha ka por kaba ju peit bha ban synshar ban thaw aiñ na ka bynta ka synshar ka khadar jong ka jingjied syiem, jied rangbah shnong bad kumta ter ter. Balei kam pynmih lang ki aiñ na ka bynta u pud u sam jong ka jylla? Balei kam peit lang ïa kata ka bynta? Shano jia ka District Council? Bad balei ruh kata ka District Council kam leh ei ei? Hynrei ha kaba khatduh hi ruh, kumba shu ong noh, ïa kaei kaba phi la ïohsngew ïa ki nongkren kiba la dep ban kren shakhmat, ka long ka jingpangnud, ka long ka jingsngewsih kaba khraw haba ngi i ba kum kine ki jingjia ki wan jia. Namar kane ka jingjia kam dei shuh kaba jia tang thymmai mynta, hynrei ka dep ban jia na ka por sha ka por. Hynrei kaei kaei baroh khoit kaba nga sngew ban ong, ba shibun bah ki seng bhalang ki mih ha ka jylla ka jong ngi baroh kawei, ym ba kin mih ban pynkulmar, hynrei ki mih ban ïeng ban ïada na ka bynta ka hok jong ka jaitbynriew. Nga ruh nga dei uwei uba la mih na ka bynta ban ïeng ban sakhi ha la ka jong ka jylla. Ka Awaken India Movement ka dei kawei na pdeng ki movement ïa kaba haduh ki por jong u snem 1942 u Mahatma Gandhi u la shna Quit India Movement ban ïakhun na ka bynta ka sorkar jong ki phareng. Hynrei pat hapdeng mynta ngi hap ban shna pat Awaken India Movement, namar Awaken India Movement kaba ïeng ban ïada ïa ka hok longtrai jong ngi kum ki trai jylla. Kaei ka hok ka jong ngi? Lada iwei pa iwei ngim sngewthuh, balei ngi hap ban shong pat ha la ka jong ka jylla? Shaei ka hok ka jong ngi ngi bret noh, lada ngim lah ban ïada, lada ngim lah hi ruh ban mih paw kum kita ki briew kiba don ka mynsiem kaba shlur na ka bynta ka lawei jong ka lashai bad ka lashisngi, ha kaba khatduh ngin sa long tang kum ki mraw ha la ka jong ka ri. Na kata ka daw, ka jingmih jong ki seng bhalang sa shisien nga hap ban ong pat, lada ka sorkar ka ong ba kitei kiba shah pynïap noh yn ai compensation ïa ki 5 lak, balei ka sorkar kam thung noh da ki security force ïa ki seng bhalang ban siew da ka pisa ba kin leit shatei shapoh border? Ki seng bhalang ki leh aïu? Ki seng bhalang ki ïeng ban ïada. Lada ka sorkar ka sngewthuh na ka bynta ka jingbha, thung ïa ki seng bhalang ba kin leit shapoh border, siew ïa ki da ka tulop, lane compensation, lane contractual, ne kano kano, siew ïa ki seng bhalang, pynlong ïa ki kum kita ki security force kiban ïeng na ka bynta ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kata ka dei kaei kaei baroh khoit kaba ngi sngewthuh. Bad ka sorkar jong ngi kaba mynta ka peit ïa ki seng bhalang tang da kawei pat ka bynta. Namar balei? Ka ong ba ki seng bhalang ki pynkulmar. Hynrei ki seng bhalang kim pynkulmar, tang la dep ban ong. Hynrei kaei kaei baroh khoit kaba pynkulmar hi ruh dei ka sorkar kaba pynkulmar ïa ngi. Namar balei? Ngi khlem don shuh ïa ka sorkar kaba synshar da ki statesman. Ka don ka sorkar kaba synshar da ki salesman. Ngi khlem don shuh ïa ki nongïalam ki la mih ki nonglilom ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi khlem don shuh ruh ïa ki leader ki la mih ki dealer na ka bynta ka jong ka jaitbynriew. Ki dealer ki la die noh ïa ki pud ki sam, ki jaka ki puta kiba pher bapher. Ki don lehse kiba ong ma ngi long syiem, hynrei ki long syiem na kaba ki die ki jaka puta sha kiwei pat ki briew. Balei phin long syiem? Kiba bun ki briew ki ong nga long MLA, hynrei ki long MLA ban wanrah pat da kiwei ki bar ri ba kin shong kli kti hangne ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym don iwei ruh i ban ïohi kiei kiei baroh khoit kumba nga la pynong. Namar ba ki statesman kim don shuh, la mih ki salesman. Ki nongïalam kim don shuh, la mih ki nonglilam. Ki leader kim don shuh, la mih ki dealer na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei na kata ka daw phi dei ban sngewthuh shai ko ki para ri ba ïeit. Kiba dang don ïa ka mynsiem na ka bynta ka lawei babha tam, kynmaw bha, wat nym pynlong mraw pat ïa ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi lashai bad lashisngi. Namar lada ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi kin buh jingkylli na i pa bad i mei, balei ka jia kumne, aïu ngin jubab ïa ki? Aïu ngin jubab ïa ki? Ha kaba khadduh ngin hap ban jubab ïa ki ba khun ngi la long mraw ha la ka jong ka ri. Na kata ka daw ko ki para doh ki para snam, kawei hi ka bynta kaba kongsan kumba phi la ïohsngew ki jingkren jong i Ma Erwin Sutnga. Nga ruh nga dei ban pynpaw mynta ba ka sorkar ka donkam ban thong ïa ki seng bhalang. Ngi donkam ban dawa ban ïeng ïada ïa la ka hok bad ka jingshisha. Ngi donkam ban mih paw kum ki briew kiba ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Thong ïa ki seng bhalang kum ki Border Security Force. Ym dei ki BSF ki ban ïada tang ïa u pud u sam jong ka Bangladesh lane jong kiwei kiwei ki ri. Hynrei ngim poi pyrkhat ïa ruh ba ngi dang mut trai bad ki Bangladesh bad ka India kan ïakhun pyrshah, khlem jia ei ei. Ki don ki BSF, hynrei mano ba pynjia? Ki jia pynban ha la ka jong ka pud ka sam hapdeng para jylla jong ka Assam bad Meghalaya. Ki briew kiba dei hi ki nong India kiba wanrah ïa ka jingkulmar. Ki briew hi kiba dei ki nong India ki wanrah ban pynlong mraw ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki briew kiba long hi ki nong India kiba pyrshang ban ong ba kitei shisien ka sngi kin sa don hapoh museum ba kin sa pyni pat ïa kiwei pat ki briew kiba wan kai kum ki tourist. Man la ka sngi mynta ki la tuid ki la paw sha jylla jong ngi, phi la ïohi ba. Namar balei? Ba ka jylla jong ngi kam dei ka jylla kaba don ïa ka aiñ. Ka jylla jong ngi ka wanrah ïa ka Black Laws Edition hapoh kane ka ri kaba mynta. Ha kane ka kynti kaba mynta ka wanrah ïa ka Black Laws Edition. Lane kata ka edition, kane kata ka jingwanrah ban pynthymmai pat da ka aiñ kaba ïong ban ïada ïa ngi ki jaitbynriew. Hangta phi dei ban sngewthuh shai. Namar balei? Ha kine ki khyndiat sngi kiba leit noh, ngi ïeng ban ïada, ngi ïeng ban synran lem ïa ki nonghikai kiba pli. Ngi shah file FIR da kata ka IPC, Indian Penal Code. Ngi shah file FIR ha kiba bun ki bynta. Kaei kata ka IPC, kaei kata ka CrPC, kaei kata ka CPC? Lada ka aiñ ka ong ban ïeng ban sakhi ban ïada ïa ngi, mih kum ka aiñ, wat pynlong Black Laws Edition ïa ka. Ka jylla ka dei ban sngewthuh shai ïa kiei kiei baroh khoit. Na kata ka daw ko ki para ri ba ïeit, ngin long ma ngi ki ban sakhi, ngin long ma ngi ki nongïada, bad ngin long ma ngi ki ban wanrah ïa ka hok bad ka jingshisha ha ka lashai bad ka lashisngi. Lada ma nga bad ma phi ngim lah long lehnohei ïa ka lawei, lada ma nga bad ma phi ngim lah, ha kata ka por ngin sa long tang kum ki nongwei. Hashwa ba ka jaitbynriew kan jah noh, ngin ym dei ban sngew sarong. Namar balei? Kaei kaei baroh khoit nga sngewthuh shai ba ka pynlong shit, ka pynlong dum ïa ngi, kiba bun ki bynta. Ngi dum haba ngi ïohi kiei kiei baroh khoit. Ngi shit pat haba ngi ïohi ba ka jingshah banbeiñ jong ka jaitbynriew. Namar balei? Ba ka sorkar jylla ka jong ngi kam dei shuh ka sorkar kaba la synshar da ki statesman, ka dei ka sorkar kaba la synshar da ki political party. Kam dei shuh ka democratic country, kam dei shuh ka democratic state na ka bynta jong ngi. Hynrei ta ka daw nga ong ïa phi ba ka sorkar MDA hiar noh shapoh. Ngan pyrta ma nga khadduh sha ba ngan shong ïa kane kawei ka slogan, MDA ong ma phi down down. MDA government! MDA government! MDA government! Kita ki dei kiei kiei baroh phi dei ban sngewthuh shai ba ki pulit bad ka sorkar ki don lang ha kajuh ka bynta ha jingshisha ba ka police department ka don ïa kawei ka slogan, "Help us to help you." Ka don ïa kawei pat ka motto, kata ka motto jong ka police department ka ong, "Help us to help you." Ïarap ïa ngi, ngin ïarap ïa phi. Hynrei hangno phi i ba ka pulit ka ïarap ïa ngi? Hangno phi i? Hato ki pulit ki ïarap seh ïa ngi? Na kata ka daw, ko police department, pyndam noh ïa katei ka motto, "Help us to help you." Buh da kawei pat kaba ong, lah ban ong lehse, "Fight us, we will fight you." Kata ka dei kaei kaei baroh kaba ha kane ka por ngan hap ban ong sa shisien sa kawei pat ka slogan. Meghalaya Police, ong ma phi down, down. Meghalaya Police! Down, down. Meghalaya Police! Down, down. Meghalaya Police! Down, down. U Blei un don ryngkat lem bad ngi bad baroh ko para ri, ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, sakhi da ka lynti kaba bha halor ka hok bad ka jingshisha. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.